sengau bahaya pi boro ki baya phai skini ka program jongi yakani ka por aku amtiang sengau bahaya ki para banget ki parlok para jor ter ki baya phai janman ka por banya pet kini ki program jongi ka quarter jongani ka Sabbath school jongi ka banya kren ka dei pagi Salm kalenong ka bangin ya kren yakani ka por ka dei kalenong ka balai Trai Synshar ti shwabang in ya sedang bat ya puli kini kijing batai kijing hikai tongin ya pendam kli kijing duai akpa jingi bahabneng kanu try ngi dap kijing smongo kijing le bahajung me kijing imjongi bangi la ai yangi try kini kalat ka bangi la ban ya puli ikini ki kitab ki bamila bo ki lenong Sabbath school jingi bangi duai try bamen ai boarding even small tho bat khamtam ki tu ki ba sngap bagi ba pet ikini ki program bagi la bensngo tho ikini ki jing hikaya try ikini baro ipan keteng Jesus Christ amen kat khot spelendet jong kan ni kalenong ni la ban shem ya ka haki kitab ki Salm kalenong ka ba khandai phulai ba kat khot ka ban kong ka ba ong Trai Synshar ulakup yala de ha ka jing longs em Trai ulakup ula panpo yala de da ka bor ya ka prethai la pen skemru kat ba amla pen khi ya ka adang i pet ke kitab ki Salm ni iba kinong tho jeng ki Salm ki pen scam ya ka nong rem ya ka jenget jengi ka ba ublei ulong badan bortam ni iba ublei de uba thau ki baro ya ka mariang ki perthai baro de ublei ba thau bar ki hukum jong u ki dong ki ba scam bot ublei ru ulong unong bishar uba bishar ki breu hakapor jong u hi but iki break ki ba le bha ai ki jingker khu ki ba le sne ai ki jing penchitam ama ka jing su tho breu hande ka jing su tho blai tingi puli kita baro ki jing hikai ki ba ila ban shama ka nikalen nong tengi iru ka jutang jong blai ba Israel ba ka ki jing hikai ki bang ila ban yo na karu ba hini baro ki parlok janga ki baran ni kin sa pensu tho ki jing hikai ki bang ila ban yo na ni kitab ki Salm khamtam me hakani ka subject ka ba ong Trai Synshar ka ba modiu bar kini ki ter kini ki benta ki badan ki hikai yu yangi bar ki Salm ki dan jingmut yu na benta ka jing imjongi ka bangi puli bon sia na bangi puli ki kitab Salm ila bas ngotho bakla ba dei tang ki kitab ki ba dan ki jing rwa ni kini kita hendai ki dan ki jing hikai ki ba scam ki bala bas ngotho ingi ka jing nget bangi la ban nget yu blai ba ulong blai shisha bo jongi tangin ya pet hagasni ka baning kong bari kasni ka baning kong ila ban puli na ka kitab Salm kalenong ka ba pra ka khot baning kong ter ni ni tongin ya pet ke ge jing tho ni na ka kitab na ka bible ka kitab Salm kalenong ka ba pra Trai Trai jongi katno ka ba dan buram long ka kerteng jong mi ha ka khandau baro ubala bu yala ka buram halor ki beneng naka shentur ki khnlong bat ki badang bun melapen scam yaka bor namar ki nong ya le ya me khnang ba minnam pinjinjar ya unong shon bat ya unong pinhiar khput hawanga perkhat ya ki beneng jong me ka kam ki chinreakti jong me ubnai ba ki klor ki ba mela bo ubre ulong iu ba me ken ma yu bat u khon ubre ba men wan khmi ya u rangi pe ni ki khot khamsam ni ki khot ka ba la heng ni ka ong abang perkhat ya ki beneng jong me ki kam ki shin reakti jong me hang ne ka pen i bai kini ki jing thau ki badan ka ni ka perthai benta ki jing thau ki ba jat pujat ki phlang ki mrat ki jing thong ki lom ki wa baro ki dan ki jing reakti ki ngila ban ong ki handprint jong blai ki design ki ba pher la da pi phai la da pi pet iki sentiu pen i bon jat ki rukom ba kini baro ki pen i ka jingle jing thau jong blai bo dei blai ba thau mla mano ban pen wan dor pat la dam dei blai te ki Salm hang ni la dang i pet ki pen scam ba hakani ka perthai ka bangi em ka beneng ka perthai ba ki jing long ni perthai ki dei lot ki jing thau jong blai bon sien ni la bas mo tho bakla ba o you blai you ki breu gimi na ki shre ni ki mi ni ki rukam ni ki jat ki bon ki jing batai jong perthai hande ki Salm ka kitab Salm ka pen shai ba ka pen scam ba dei u blai u ba thau ni ki baro ba mdei pat ki wei ki jat rukam ki jing start batai jong perthai
Andai kidai kijing thau jong ublay. Tingin nya chu kham sha khamat ban sngau tho ki ai pat kijing hikai ki bangila ban yo na kitab Salm ban ngakwa ban kerpat ye Alacrity la dai la ban sngau tho engi kasing ka ba ar ba bot. Ki kijing hikai ba phi la ban batai ban pen sngau tho engi khamta mi kinong pet chungi bangila ban sngau tho na kanika singi ka ba ar. Ka singi ka ba ar ka kren chapang ka Trai Synshar da dangi pule ya kine ki dekhot ki bala jer ha kene ka kitab Salm kilalong kita ki jingpin bana ya ka baro ka judge bin riu ka baro ha ka perthei but ka weru ba utrai ulong uta unong Synshar uba don bor but ubomla ban pin khlem te ngila ban page ha usam lenong kaba khandai phanyau ka dekhot ka ba ar hangne hakane ka dekhot ngila ban yo I ba laker saudong yo uda ulo bat ka jingdom henrei ngila ban yo I pat ha usam chispa sau dekhot ka ba ar hangne kalong ba ulatap yalade da ka jingshai kane ka pen I ba katno kata ka jing klein bor ublei ha ka jing Synshar kum usem but kapen pauru ba ka jinglong ka ba kerpang bat ka kerpang bat ka jong ublei ka palat banya ka jing seu thu jong ubriu te hangning la ban pe ba kine ki ni ta ki jinglong ka jong Synshar ka jong ublei te ngila ban shem ha usam khandai phanyau de khot ka ba ar ba ublei usunran da ka ba hok but uplai ya ki riu khot ki jong u na ki kiti ki boman te sakawai par ka jingkali ka dei ka ei kata ka hima ka ba Synshar kane ka jingkali ngila ban shem ro ha usam khandai phanyau de khot ka ban kong bat basan hadut ter hadut anda poi khandai hangne ublei Synshar ya ka khendeu baro hadu katne ba ublei ya ka jing ya ngi walangi long kita kinong pop ki ba pop tangba wala kataru ublei udang pli kata kalat yangi ive lingba ka jing Synshar hok bat ka jing Synshar ka ba shisha ka jong u te ublei Synshar ya ka jing pelong ka ya ki jing pelong ki jong u ngila ban shem ha usam khandai phunriu ha ka dekhot ka basan upen long but utheu ya ka beneng but ya ka jai phunriu upen I pau ha usam khandai phupra dekhot ka ba ar ya ka hok but ya ka jing pen im jong ka jing bishar ka jong u ka jing Synshar ka bas khem halor ka khendeu katba omla ban pinki ka jing Synshar ka jong ublei ka badap da ka jing isnei but ka jinglong khoi but ka bawan ra ya ka jinglong ka babet but ka barinti ya ka perthei ha ka jing yaro ya ublei henrei hakane ka perthei pop ka bangi im minta om baro ki briu ki ba sneu thu ya kata ka jing Synshar hok ka jong ublei but namar ka jing pen sneu but ki nong boman ya ka da ka ba ki len ne ki kren ben ki ne ki ban ben ya ki briu ki jong ublei henrei kumbangi le yo I but kumbangi la pule ha ka kitab Salm kabal pun pau halor ka jing Synshar but ka ba hok ka ba shisha ka jong ublei da ka jing but ka jing shane ki briu o ki jong u lingba ki jing shakri ba spa but ka jong u Jesu Christ ki dang yai up but ki shat kemen ya ka jing pelait ublei but ka jing pli ya ka hima ka jong u ha ka jing wan arsin ka jong u hadin kine ki jing pule ha kane ka singi ka ba ar ngila ban yo I ba
bat ngila ban sneu thu shai ba ka kitab sam kalong kata ka jingpen bana shangi ivei pa ivei ba ublei uta ulong uta unong Synshar u ubakrau bor tam halor ki e baro naba ba u ichwa yangi habaka hakadkhot ka ba shipheu kalanong ka ba khandai phinyau jong ka kitab sam ka ong ba u urikhop ya ki minsem ke bariu ki riu khot ki jong ubat upan lat ya ki na ki khiti ki paman te kane ka dei ka jing batai jong kasni ka baar ku pleshi bon alacrity ka jing batai jong phi hot ladang ipule kitab sang kumila ong kidang ki jing kai ki ba jileu ki bangin la ban smo tho ladang impule shai ladang pelut por man smo tho eki te ku pleshi bon tu jing batai jong phi tingin nya chun ta sha kasngi ka ba lai bang ko am kerpat yi Ebenezer ban pen smo tho engi ki jing kai na ka ni kasngi ka ba lai ka ba kani ka lenong ki kai engi Kublai Shibon, kamat pedang jang kasi kebalai kadai ublai ulong unong bishar. Ublai ulong unong bishar. Ladangi pulih hausam galnong ba garkot galnong ba nya hosan hangto ngia I haga ne galnong sabat school kala buk jingkali. Balai ba gajing kren sarong jang gibaman kalong kabathala. Kum kamat pedang kadai sepang ublai ulong unong bishar bat kajingkali hang ni kadai balai ba kajing kren sarong jong gibaman kalong kabathala nyo iba kumus ublai udon kata kabor kabakraw ha bat utrai ulong ro uta unong thau ain bat uba ai yaki nyo iba ublai udon kata kabor bat uthau ro yaki ain ngin siam ya kata hal kisam galnong garpa khandai gar khat wa neu kaba ongkumne ulakran haki ha uta urishot lo kila sumar ya kijing phla jong u badya ka ain kaba ula ai haki ni iba ublai uta udei uta unong ai kita ki ain baki hukum udei unong thau yaki but unong bisharo ngila ban siam ya kata haki sam khandai ba phra galnong ba khandai kaba ong hakmat utrai namba uwan ya ka ban bishar ya ka khandeu un bishar ya ka perthai da ka hok ba ya ka ganja bandiu da ka jingbe ngin poi pat che ka to ka jing kli balai ba ka jing kran sarong jong ki baman ka long ka bathala kini ki baman ki kran thala ya ki kita ki jing ki kam ki jong ublai ki kam ki khiti ki jong ublai ki hukum ki jong ublai ki kran thala kita nagata ka daw ba ki kran thala kita bat ngio I hakane hagar khat ke ba galnong ba khandai ba phra khat khandai ngio I ba ublai long uta unong bishar igita kinong kren thalai gi yagi hukum gi jong ublai but hakisam nya bosan bon ki jimpen idur sipang ga jimpen jot bam kelai ki baman ka dur jong ka khuri ka badap daga wain ka basaw ngio I haus hakisam galnong bas nya bosan gar khat ba phra hangtung yang iba kani ka nam ka basaw ka itho ya ka jing pitar ka basla ka kraw ni ka basla ka jong ublai yagi baman ladangi pachisha ya kani ka jing pitar ka jong ublai ngyo iba ulong shisha hakane ngyo iba kumba ublai ulong uta unong bishar uba iteng uba ima uba ngimla ban chania hendrai pitip ladab ngi pule ha usa hagisam kalnong ga khat saw gar khat ga ar ngia I hang to ba utrai ukhmi ya ki do no jong ki bru kum sipenta na ga jing bishar jong ublai umda bishar ya ki bru hendrai haswa ba bishar kumno ule upat ya ga no ka jong ki bru hato uni ubru ukwa shisha ne em ban bot yanga lani uni ubru ule ki kam ko man da ka jing bom tip ni da ka jing tip ublai uwat chai ka dot not kaba ngasih tenat sepang ni kalong ba wala ublai ulong uta unong bishar hendrai ka haga sam kalong ba khandai kalong ka khat ka phra hangtu ka ong ba utrai ulong ublai ubamap ai wala ngila sibon kita ki kang ki basnyo
bishar ngi hakita ki kam ki basnyo ki bangi ngi la u ai la chwa ngi bangin ngin kala ka bamut u trai u ai la chai ngi ba kala bamut ulong u ba map ai la dangi wan cha u un bishar ngi haka jing bishar ka bajap thiau namar ba ublai ba nga ba phi ngi shikri udai ublai uba ubamle silang khamat te nagata ka daw nga ong ba watte ga jing bishar ka jong ublai la da ublai jonga jong phi udai ublai uban bishar ngi dai ban kemen ngi dai ban pan ka bor na kumno bangin la ban lait ngi kam ki ba thala ki kam baman ba unya rap yangi bat ngin lait na kita ki kam baman baro bat ublai unong bishar jonga ba jong phi unong bishar ubadap de jing isnai kublai shibon Ebenezer ka tu jong batai jong pi hot lada udai ublai jong ka Bible uban bishar yangi ngim dan kam ban khuslai kublai kita kintin ngas ngos tenat kita kintin ba pi ong teng ngi yatieng mo ladang ngi shong ka kamera ban sha bishar dai ladang ila le bakla ngi tip ba kadan ka jing kala up ka punishment yangi mo handai lada udai par ublai jong ka Bible uban bishar balingin khuslai kidan ka jing map wala ka tangim dei ban shim kabu ya ka ngidi ban pan ka jing pan map pan shim ka jing ai jong u khnang ba ngila ban long kita ki kristan ki ba la ban im ka ta ka jing im ka ba ublai kwa ngi ban im tingnya syo kam shkmat nginya puli ka singi ka ba sao ngakwa ban kli nei Gideon ba sngo ba ban sngo thola mingi ki jing hikai ki bangi la ban yo ngi la yo bon ki jing hikai na singi ka ban kong singi ba ar singi ba lai ki kwa ban yo sho ki jing hikai ta sngo ba penyarap sngo tho shu ngi ka singi ba sao haga singi ka ba sao kamat kadai ubayai kan mau yala ka jutang nga sngo ban bu ka jing kelima nu tau bayai kan mau yala ka jutang ngila ban phai shaki sam kalnong ka ba khandai phu sao kat khat ka ba khat sao ladangin puli hang to ngila ban yo I ba kaong na ba u try om kentat yala ki brio lemne om I no yala ka jingyo kenti nyo I ba hang ne ong u try wa ublei om I no yala ki brio but om kentat ya la ki jingyo kenti ki jong u te ka jutang ka jong blei ba ya ka ka ba u yai kan mau ka dei ba u try om I no da leiru ya ki brio ki jong u ngin phai pat sha kisam kalnong ka ba shis pa san na du kat khat ka ba nyo hadu ka ba shipho ki brio ki jong u hangning yo iba ulalong ma u try ba ublei jong I ki jing bishar jong u ki ha ka perthai baro ulakan mau ya la ka jutang junam ya ka takaktian ka ba ula hukum hajar ki pateng benrio ya ka jutang ka ba ulate bat u Abraham bat ya ka jing smai jong u ha u Isaac bat ya ka jing pen schem ya ka ta ha u Jacob ha ka ba ka an ha u Israel ban long ka jutang ka ba junam ngio I hangne ba u try udan ya ka ta ka jutang ya ka ba om I no ya u Abraham ya u Isaac bat ya u Jacob ladapi pule ha ki Genesis kalong ka ba khat nyo kat khat ka ba san hang to pinyo I ba blei ong ya u Abraham hagat khat ka basan phila pinyo I haki lain ki ba khadu ba u Abraham na ba nga la penlong ya me ukpa ya ki jat binrio bat hagat khat ka ba pra haga lain ka ba khadu ka ong ba ngan long lem u blei jong ki pyo I ya u blei jong u Abraham bat haki khun pateng jong u blei ong ba ngan long lem bat ki kabangi la ban yo Ishai ba ublei unom I no yo Abraham bat ye ki khun pateng jong u ha u Isaac ru ngila ban yo I Isaac ngila ban yo I ka wei ka ju hi ka jingkular ka jong blei ha kalnong Genesis kalnong ka ba athun rio kat khat ka ba lai ka ong to shong nong wei kat tu kat ne ha ka ne ka ri na ba ngate ngan long lem bat me bat ngan kurkhu ya me namar hame bat ha u sembai jong me ngan a ya ki baro bat ngan pendep scam ya la ka jing smai ya ka bangala smai ha u Abraham ukpa jong me pyo I ublei uda kular ong bangan long lem bat me kaning yo I ka sakhi ka ba shisha ba ublei ong ngan long lem bat me bat ha u sembai jong me baro ngi I ba ublei kular sai sien ha u khun jong u Isaac u ong bangan don lem bat u haki Genesis hi kalong ka ba arhu pra
hakan nepat de nyo iba ublei ukular sasisian ha u Isaac kalnong ko ba arfu pra kat khot ko ba khatsan bat hakmi manga ngadon lem bat me bat ngan ribha ya me hangno ru kat shaba melek bat ngan yalam biang ya me syakani kari bat ngan om ino ya me tat ondang ala pendep ya kabangala ong hame phi pralok prabanget ba ublei ukular nadu ka por jong u Abraham hadu ka por jong u Jacob da ka ju ka jingkular bangan don lem bat me bat ki kun ki jong meru kumjo ngandon lem bat me ngyo i bakata ka dei ka jingyai kan mau ka jong ublei ya ka jutang ka jong u ba un yai don kat long bat u ngyo i ru ba tat hadu ka por jong ka jingja jong ka nem sneo ha ka por ba ya u Joseph la sha ringmrau la dieno ki himen jong u ki dieno ya u Joseph shari Egypt ha ka tu ka por la jia ka khlam ha ka ri jong ukpa jong u Jacob ka ba ka khlam kan jia nyos nem kumta kamdon bam omdani ai henrei ublei umsyam la itno ya ka yeng ukpa jong u nga sungthu shai ba ublei umsyam la itno ya u Jacob namar ba u Jacob u tip badon ka bam hari Egypt upha ki khun jong u ban let thiet bam nari Egypt bat ka weipat ba ublei umsyam la itno ngila ban yo i ba hakapor ba ki khun Israel ki sha ringmrau hari Egypt ki kwa ban don shu ya kata ka jingte mrau henrei kinong Egypt kimsha ke ei ka ba ublei ule pade upen hap ya shibun ki khlam ba upen kala ya upen kelas nam ya ka nangta ya ka bam ka di ka sneu nangta ya ki khun ningkong jong kinong Egypt la penyap shibun ki ei ka ba ublei u the ya ki khlam hakari Egypt kumta kinong Egypt kimla shu bansha ki hab ban pelat ya ki khun Israel te ke ei baro ka ba ublei ule ha ki khun Israel ngi i ba ublei udon ya ka jutang bat ukhlem i no ya ka jutang ka jong u yai kan mau na ka wei ka por sha ka wei pat bat ka ba khat du hang ne nga kwa ban ong ba ublei ukwa pat de ya ki khun Israel tang maki ban tip ba ukhlem i no ya ki la da phin pule ha ki sam kalanong ka ba shispa san ka khat ka ba ar hang to pinyo i ba ublei ukwa ya ki khun Israel bakin yathu shaki wei pat ru ba syam la i no ya ki wei pat te kumta ha ka jing im ka jonga ba jong phi le se bun sien le se la da dei ha ka jing im ka jonga la da bun sien ha ba nga ya kendu ya ka jing ngasngau ba ublei ujngai no nanga lemne le se ha bang nga yat light na ublei ngasngau ba ublei unom map shu yanga henrei ka ei ka banga kwa ban ong ublei unom i no yanga lani ya phi ublei unom klet yanga lemni ya phi ka ju ka jingkular ba ublei ong bangan don ringkat lem bat me te ka neru ka dei ka ju ka jingkular ba ublei yai don ringkat lang bat ngi iwe pwe bat ai bangi ngin yathu ya ki we pat ba ublei ubangi ngi shakri ulong ju ublei uban yai don ringkat lang ru bat ki we kublai shibone Gideon hot ublei jong u Abraham ublei jong Jacob but ublei jong Isaac ublei jong ni te haba ublei jong u Abraham u Isaac bo Jacob udan kat lang bat ki ha ki jing jar jong ki udan lang kat bat ni ha ki jing jar jong kublai shibon Gideon ka tu jing batai jong pi tingin shwabangin ya penkut ngi ya kan ikas ngi ka ba san ngadan kendiat ki jing keli ban sngut ho tengah kwa ban keli na pi lai ngot ba ke ki jing sngut ho jong pi na ki jing hikai jong kas ngi ba san Gideon kan sedang shana pi kumnong ila ban pensisha mo ba ki hukum jong ublei ki long ki bala ban shania mata ki bon ki hukum dai ki hukum bot ki ka kot ka khia bater kumnong ila ban ban penlong ki bang ila ban shania ki to pila ban ai cuba kublei shibon ye jingkli ke jong phi ka hukum jong ublei kalong ka bala ban shania namar ba ka hukum jong ublei kalong ka bom kla nadu ba uai haki khun Israel kalong ru ka hukum ka bayai ne bat ladangi bot ya ka hukum ka jong ublei ka hukum ka jong ublei kan nom yalam yangi hakalenti ka bakla henrei ladangi bot ya ka hukum ka jong ublei kalong ka bayalam yangi shakalenti ka ba kumta ka hukum ka jong ublei kalong ka bala ban shania
kublai shibun kaya lam yangi shikalenti ke babha takadang ila man shania ya lam shikalenti ke babakla kublai shibun ya Gideon ti Ebenezer ko am kli pi bon sien mo ki bre ki ong ni janjar bon bot ikum blai dai yo ka hukum ka kot ka khia ka hukum ban le ka ni hukum ban kini ki ai ni ter ban bot bon sien ki ong takadang janjar ban bot yo blai teng squad ban kli pi kumnong ila ban bot iki hukum jong blai ka jing im jongi Nila ban bot ya ka hukum jong blai ha jing im jongi langba bangi pai ya ka ai ba ublai ulale ha uyonis lai kelnong ka khat ba khan riu ba lo IT no yala ukhon marwe lada ublai ula IT no ya ukhon ba kha marwe jong u ban yap na bata jongi saka ai pade ka ba ublai umyarap shu yangi niya iba lada ngi kwa shisha ban bot igi hukum jong iblai ladangi pet ladangi phai shi ke jingyap ke jong jisu ladangi focus shi ke jingyap ke jong jisu kan penlong yangi ba ublai jonga u e nga haduk kate balai nga pat ngamla ban e jo kata kan penlong yangi bangi ngin bot bat ngin pan bor na ublai ba un penla yangi ban bot igi hukum jongi ngimla ban ngimla dalade ban bot igi hukum jong u Nrai tang ga jing e jong u ke jing e jong u ba ula yap yangi halor ga de pnakal bari mat kata kan penla yangi ban bot i hukum ke jong u blai to kublai shibon e Ebenezer te Alacrity ko am kli pi ke jingker khu ba phi yo ba phi bot i hukum jong blai phi dan nuksa e la da phila banai ke jingker khu ba phi yo kublai shibon ningkong e kadai kajing im ka banga yo man kasngi kadai ka weina ka jingker khu ka ba ublai u ai nga te kala ru ban long kala ru ba kalong ban ngin yo ya kata ka jingker khu na kiwe pat ki hukum ki babon ki hukum te nga kwa ban pen pau ya kawe ka hukum ka ba nga yo jingker khu te kadai ka hukum ka balai ka baong menom yo kiwe ki blai na lor jonga te habangi pule ya kane kadukot nga kapelong yang ban perkhat ba lada umdon utau blai uba Synshar yang kibriu ngin ngom la ban yo ngin ngom long kita kibriu kiba yat hakamon ka babha ka jong u ngin ngom long kita ki hi khun kiba la theu dala ki kti jong u ngin yat light naka mon ko jong u ngin yat pathar ngin plate ya ka jing e ka jong u te ni angu shibun e ba blai u ai yangi kane ka hukum ka ba ngila ban bot bat ngila ban bu kum ka ban pelong ka jing practice yangi kanamba ngila ban angu ya o hamala kapor bat kane kadai ka jing sau thu jonga bat kane kadai kalong ka weina ka hukum ka bapen long yang akum ka jingker khu yang ban yat hakamon ka jong u bat haku hukum ka jong u kublai shibon e Alacrity tingila appointment ta shaka bakut akwa ban ai kublai session ye phibaro ki balai phai shini ka program jongi bangangets kem ba ki ki ba phila yo snow kin long ki jingker khu ba phila ban shimi kini ki jingi kai bat bor ka jing im jong phi ba man kasni te ban pen kut ala ban akwa am kerpa di Gideon sng ba ban ai ngi ki jing dwai pen kut Tungin dry. Kuk pa jong ibab neng kulis bun dry jing dorin kat lang jong me lembat ngi tat hadu kene ka por ka bamenta ya ka bain la Trai ya ka ban ya Sam ya ka khubor ka jong me shaki paralok ki jongi Trai ngi so ban kerpat bamin ya dorin kat lang bat ngi kat mengi dang pulin ka wei ka por sha ka wei pat but I try yang ya ka bain nang yo ya jing nang jing start ning ba ka jing yalam ka jong mun sim ka jong me to I bor try ba kene ka jing ya Sam ka jongi kan long ka jing kurhu na menta ki wei pat ki ba snap bat ki ba sha score snake try but snap ki jing pat jongi ne port and jisu nok ning dwai amen